Ka khubor ba nga kwah ban wanrah ha kane ka por ka long kumno ngi lah ban im khuid hapdeng ka pateng bynriew kaba tngit. Haba ngi phai sawdong ngi shem ba kane ka pyrthei lane kane ka pateng bynriew kaba ngi im, ngi i shisha ba ka la nang tngit katba nang mih ki sngi. Lada ngi peit ruh wat ha kiba dei bad ka mariang, ngi i ka la ka don kata ka jingnang tngit ka jong ka mariang. Lada ngi peit ruh ha kaba kynjah mynsiem, ngi i ka don kata ka jingnang tngit jong kane ka pateng bynriew kaba ngi im. Bad kumta ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa peit kumno ngi lah ban im khuid hapdeng kane ka pateng bynriew kaba tngit. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 22 dkhot 11. Hangne ngi i ka ktien ka jong U Blei ka ong ba uta u bymhok to u nang leh bymhok, bad uta uba tngit to u nang leh tngit, bad uta uba hok to u nang leh hok, bad uta uba khuid to u nang khuid. Kane ka pyni ba wat la ngi im ha kata ka pyrthei kaba tngit, hynrei ngi lah ïa ka ban im khuid lane ngi lah ban khlem da pynbit tngit ryngkat bad ka pyrthei. Kata ka long kaei kaba ngi i na ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kam ong satia, o namar ba ka pyrthei mynta ka la tngit, to ngin ïa tngit lang noh, ngin ym lah ban leh ei ei. Lane ka ktien jong U Blei kam shym ong satia ba uta u bymkhuid to u nang leh bymkhuid. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong pynban uta uba tngit to u nang tngit, hynrei uta uba hok to u nang leh hok. Kata ka dei kaei ba ka ktien jong U Blei ka hikai. Kumta ka jingkylli ka long kumno ngi lah ban im khuid hapdeng ka pateng bynriew kaba tngit. Ba ngin ïoh ïa ka jingmut, to ngin ïa phai sha ka jingim jong u Daniel. U Daniel u dei uwei na kita ki samla uba la lah ban ri khuid ïa lade wat haba u don ha ka ri nongwei, ka ri kaba ym tip Blei, lane ka ri kaba ki briew ki im ha kata ka jingim pop ka jong ki. Ngi kynmaw ka por ba u la shah jied ban ïeng ha khmat u syiem Nebukhadnesar. Kumno ba u syiem u la hukum ba dei ban ai bam ïa u da kita ki jingbam syiem, da kata ka waiñ ba u syiem u ju dih. Hynrei u Daniel um shym la treh ban bam bad ban dih ïa kita ki jingbam syiem. Ka Baibl ka ong, u Daniel u la thmu ha la ka dohnud ban ym pyntngit ïa lade da kita ki jingbam syiem. Kitab Daniel ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 8. Ka jingkylli ka long, kaei kaba pynlong ïa u Daniel ba u lah ban ym pyntngit ïa lade? Kaba nyngkong, ngi i u Daniel u tip uei u long. U Daniel u tip ïa lade uei u long. U sngewthuh ïa lade u wan na ka jait kaba kumno, na ka jait bynriew kaba kumno. Sngewthuh ïa lade ba u dei na kata ka jait Juda, kata ka jait kaba bat bha ïa kata ka jinglong khuid, jinglong kyntang. Namar ki dei na ka jait lyngdoh. Kumta wat haba u la poi sha kawei ka ri, u sngewthuh ïa lade uei u long. Kumta u bat skhem ïa kata ka jingsngewthuh bad u la ri khuid ïa lade. Um shym la pyntngit ïa lade da kita ki jingbam jong uta u syiem ka Babilon. Balei kiba bun ki Khristan lane ki bangeit ha kine ki sngi kim lah ban ri khuid ïa lade? Ki im lang kumba ka pyrthei ka im. Ki bam kumba ka pyrthei ka bam, ki riam kumba ka pyrthei ka riam, ki leh kumba ka pyrthei ka leh. Ka daw ka dei namar ba kim sngewthuh ïa lade kiei ki long. Ki dei ki khun jong U Blei ne ki dei ki khun jong ka pyrthei, ne ki khun jong u Soitan. Kim lah ban pynïapher ïa lade. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba naduh ba ngi la ngeit bad pdiang ïa U Jisu, ngi la long ki khun jong U Blei. Gospel Ïoannis ka lynnong ba nyngkong dkhot 12 ka ong, hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai bor ban long ki khun U Blei, kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u. Ha ka khyllipmat ba ngi kylla bamut, ngi ngeit, ngi pdiang ïa U Jisu, ngi la long ki khun ki jong U Blei. Kumta kum ki khun jong U Blei, wat la ngi im ha kane ka pyrthei, ngin ym lah ban ïakyrsum ryngkat bad kane ka pyrthei. Ngi hap ban pynkyrpang ïa lade, ngi hap ban ri khuid ïa lade. Shuh shuh u Petros u ong ba ngi, haba ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi la ngeit ïa U Jisu, ngi la long na kata ka longïing kaba kynja lyngdoh, na kata ka longïing kaba kynja syiem, na ka longïing kaba khuid. Shithi ba nyngkong jong u Petros lynnong ba 2 dkhot 9 ka ong, hynrei ma phi, phi long ka kynja ba la jied, ka jinglong lyngdoh ba kynja syiem, ka jaitbynriew ba khuid, u paidlang ba dei eh la u jong hi, ba phin da ïoh pynpaw ïa ka jingbha kor tam jong uta ba la khot ïa phi na ka jingdum sha kata ka jingshai ba phylla jong u. Ngi la long kita ki lyngdoh ba kynja syiem. Ngi la long na ka jaitbynriew ba khuid. Ngi long uta u paidlang ba dei eh la u jong hi. Kata ka long kaei ba ngi ïohi na ka ktien jong U Blei. Lada ngi sngewthuh ba ngi dei ki khun jong U Blei, ngi dei na ka jaitbynriew kaba khuid, na kata ka jinglong lane na kata ka longïing jong ki lyngdoh ba kynja syiem, ngim dei ban ïakit lyngkor lem bad ki bym ngeit lane ban ïakasum lang bad kane ka pyrthei. Ka shithi ba ar sha ki nong Korinth ka lynnong ba 6 dkhot ba 14 bad 15 ka ong, to wat long phi kiba ïakit lyngkor lem bad ki bym ngeit, namar ka hok ka don ka jingïalok aïu bad ka bym hok, bad ka jingshai ka don ka jingïasyllok aïu bad ka jingdum, bad U Khrist u don ka jingïadei aïu bad u Belial, lane u bangeit u don bynta aïu bad u bym ngeit. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkhot ka long, to ngin tip ba ngi long ki khun jong U Blei kiba la thied noh ïa ngi da ka dor ba ka snam U Jisu. Kumta ngim dei ban pyntngit ïa lade. Ngim lah ban ïa pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Bad kaba ar, kaei kaba ngi ïohi shaphang u Daniel, kumno ba u la lah ban im khuid lane ban ri khuid ïa lade wat haba u don hapdeng kata ka pyrthei kaba tngit. Kaba ar, ngi ïohi u Daniel u don ka jingkut jingmut. Haba u la sngewthuh ba u dei ban ym pyntngit ïa lade, kumta u bat skhem ïa kata ka jingkut jingmut ka jong u. Haduh kaba kut, um shym la pynkheiñ noh ïa kata ka jingkut jingmut ka jong u. U bat skhem ïa kata kaba u thmu, kum ngi la pule mynne shakhmat, u thmu ha la ka dohnud ba ïa kata kaba u thmu ban ym pyntngit ïa lade da kata ka jingbym syiem, u kut jingmut triang, u bat skhem ïa kata. Mutdur 10 sngi kynthih un bam tang da u ri bad ka um, kumba ong ka ktien jong U Blei. Ha kaba kita kiwei pat ki ïa bam da kata ka jingbam ba bang ba thiang jong u syiem. Lehse kita kiwei, katba u Daniel u dang bam kynsluk ïa uta u ri bad ka um, kin ïa peit bad kin ïa rkhie samut ïa u, namar ba u bam tang uta u ri bad kata ka um. Ym kyntait ïa kata ka jingbam kaba bang ba thiang jong u syiem. Hynrei u Daniel um shym la patiaw aïu ki briew ki lah ban kren shaphang jong u. Um shym la pyrkhat aïu ki briew kin ong shaphang jong u. Hynrei u kham pyrkhat aïu U Blei un ong shaphang jong u. Kumta u la kut jingmut triang ban ym pyntngit ïa lade. Kata ka long kaba kongsan na ka bynta jong ngi ruh kum ki bangeit ha kine ki sngi. To ngin ym da pyrkhat aïu ka pyrthei kan kren ïa ngi lada ngim im kumba im ma ki, lada ngim leh, lada ngim riam, lada ngim bam kum ma ki. Hynrei to ngin kham pyrkhat aïu U Blei u kren shaphang jong ngi. To ngin ym wad ïa ka jingïaroh jong ki briew, hynrei to ngin wad ïa ka jingïaroh jong U Blei. Bad kata ka jingkut jingmut jong ngi kan pynlah kane ïa ngi ba ngi lah ban im khuid wat haba ngi im hapdeng ka pateng bynriew kaba tngit. Kaba lai bad kaba khatduh, u Daniel u don ka jingsheptieng Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka dei kawei pat kaba lah ban ri ïa ngi ba ngin ym leh pop bad ba ngin ym ïa kyrsum bad kata ka jingtngit jong ka pyrthei. Lada ngi peit shuh shuh na ka jingim ka jong u Daniel, ngi ïohi u Daniel u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei. Kumba ong ïa phi shakhmat, u dei u samla uba la shah ring mraw shapoh Babilon sha ka ri nongwei. Hynrei wat la haba u don ha kata ka ri nongwei, um shym la ïa kyrsum ryngkat bad kata ka pyrthei. Hynrei u la ri khuid ïa lade namar ba u don kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Lada dei ba um sheptieng ïa U Blei, un jin da la shim kabu namar u don sha ri nongwei, jngai na kiba ha ïing ha sem, jngai na kiba ïeit ba thoiñ, kumta un leh katba u mon. Hynrei namar ba u don ka jingsheptieng Blei, u la ri khuid ïa lade. Ai kane ruh kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, bad ka jingai mynsiem ruh na ka bynta jong ngi. Bad ba ngin don shisha ïa kata ka dohnud kaba sheptieng ïa U Blei. U Blei un ai ruh ha ngi ïa kata ka jingaiei bad kata ka jingshem sngewbha kan long halor jong ngi. Ka kitab Proverb ka ong, haba ngi don ka jingsheptieng ïa U Blei, ngi ker lane ngi shun ïa kaba sniew. Proverb ka lynnong ba 8 dkhot 13 ka ong, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ban shun ïa kaba sniew. Ki briew kiba don ka jingsheptieng ïa U Blei ki shun ïa kaba sniew. Hynrei lada ngim don ka jingsheptieng ïa U Blei, ngin mareh, ngin tur sha kaba sniew. Shuh shuh Proverb ka lynnong ba 16 dkhot ba 6 ka ong, bad da ka jingsheptieng ïa U Trai ki briew ki kynriah na kaba sniew. Ngi kynmaw ruh shaphang u Joseph, uwei na uta u samla uba don ka jingsheptieng ïa U Blei. Haba ka tnga jong u Potiphar ka la pynbor ïa u ban ïathiah bad ka, hynrei namar ba u dei u briew ba sheptieng ïa U Blei, u la kynriah na kaba sniew, u la phet ïap na khmat jong ka tnga jong u Potiphar. Ai kane ruh kan long na ka bynta jong ngi, wat la ngi im ha kane ka pyrthei kaba tngit, hynrei to ngin ri khuid ïa lade da kaba ngin sngewthuh kiei ngi long, ki khun jong U Blei ne ki khun jong ka pyrthei. Bad ngin ri khuid ruh ïa lade da kaba ngin don kata ka jingkut jingmut, bad da lei lei ngin ym pyntngit ïa lade bad ngin ym pynsngewsih ïa U Blei. Kaba lai ka long ba ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei. Kine ki lai tylli kiei kiei ki ban ïarap ïa ngi kumno ba ngin lah ban im khuid wat hapdeng jong ka pateng bynriew kaba tngit. Kane ka la long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, bad khamtam eh na ka bynta ki khun samla ha kine ki sngi kiba mynta. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.